Ni kono siap bu ka cingkir parit ya piki nosishnong jong katain riwar bat kunju ya Gpay karikasi babin Sngewbha ban Iarap Kyrshan lem ya uni u Samla u bana kashnong bunsla ka kerteng joni Samla ka dai Wilynder Khonglam bat kumbalong menta ula yo kalat ban mikmat naka state Meghalaya ban lej yekop ban idoksa hagang tok Hakastit Sikkim ulabu ka jinggerpat ya pi ki parlok perjor bapin Iarap lem ka bala khnang bong la ban kam hakapor bole chimta cha Sikkim ni naka thain punsla ni so sarong ya uni Samla bat ngaso ba ni dei ban ya snok tilang ban Iarap yo ni Samla khnang ban gede yo bat ingej baun ra ka burom ya ka thang ban ya ka state Meghalaya berkoi bat kan longru kan kusa ko bhai ya ki Samla bakin shim ya ni ka senjam ka baun yu Samla la maula yo ban pen i sha ka perthai ya ka sap ka phong jung bat kumdu ban tresh tam ban ne jingmut kham tam ha kan ka kam ani ha kan ka sport ka bo shimenta kubli shibun ban ngej ba phinya rap len ya ni Samla